Yero itrai sesin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke badan bor tam ke jong jisu te ngadon ke kubor ke babah nak bentai gitu kiba yadon ke juk ke jingmut kum ke jingmut ke jonga ban ich hok utrai ban syakri hok utrai ban plai ke kerteng ke jong utrai ban nam pen sngau si u ban pen sngau bahai u ha ki por baro ban nam shep ting lawan ke jing lawan ke jing le badon betang ka wei ke jingmut da yo ai rungan syakri utrai dam yo ai rungan syakri utrai te kani ke khubor ka de nak beta kita kiba ju sngot tenat ha ban pet ye kani ke channel te le se dan preng pi pi ju up kmi len tiru badon preng jong pi sngo comment shi bon namar pi yo man sim te kani ka de ka video nak benta ka jong pi nem stem u blei pen I pau yang ba ngadon kita ke yeng ke behe bah kita ke yeng te shabar jong kita ke yeng la pendap te la pendap lut kita ki hata hapo shata shabar jong ke yeng ke jonga te don pat kum tu bala siang de kini ki do bilat kum tu la siang kum tu long la siang ya ka madan kum tu siang em ki briu shabar kum tu te ban long kum ka jaka ban sat jan te hang tang ayu I bala pendap kata ko te kita por ki ru te ngong banum leno katu ko bakanum slay te kidon kita ki sangut riungut kita ki kentai ki baidon hang ta ki atmu bania sajan hang ta bania sat na kata ko ka jonga ka bala pendap ha kita ki top bat ngai I bala dap ha kata ko te ngala ongi te iwe sanang pendap mapi bat inang sat ini way bat inang player ite iwe bakan num leno re katu ko kamut kat ba katu ko kadang mi kamut itu iwe ila nang sat te itu iwe la nang player to kamu katu ko kan kanum yo lar te ban slash po madan te hanre ban chuleno te hanre katu ko la yo shi yo te ban penan kam nomar ba ya bonte te kat badang mi katu ko kat badang dei kata ko por ba kata ko kadang van te kamut enam pensap re kata ko khandiat ru hanre banang pendap banang site banang player la nang player te ki adon kombasan ngun rengut kita kentai ki sat ki jan patang shipang la dep ki lawan sta kamera badan manga ki la ya dep ban sat ka ye ta jan te na to pade te ngana me thu ya ka ka be de personal ban ngapat ka ba kham sung ternat ta bangam kwa bangan penserong ilde te hanre ngan chu batai betang ha kata ka bentahi te ke jingmut jong ka jing pos niu kamut kumno kamut ba hang to ne am ngayu tu ken thai am kidon la ki jong ki ken hon balang dei re ki badon bat nga hani hapo ministry lane dei re ki badai ba na ka ju ka kun hon te han re ke don la ka jong ki kun hon ki don ki badon ha ka wai pat ka palang ki don ki badon ha ka wai pat ka palang han re ki ya badon benta pat mania sat ite ki jan dan tong na kata ka ka ba mi na kata ka top na kata ka ka bala pendap ha kata ka top sentek ka jonga te ka jingmot ka long ba ngim dei bandon ya kani ka jing sngo pher balang te han rengi de ban ya long bit ka wai na mar balai na mar bangi chakri tang ya uju hi U Blei na mar don tang u wai U Blei u bapen yang ba dia pi te compare pi don ha kanu ka balang han re ka dei gitu ki baya sajan kem tu ki dei gitu ki bas ngotenat haban pet ya kani ka channel wat haba pimdon rengkat bat nga hak balang ka bangadon te hanre pidon rengkat pat bakani ka ministry da ka ba pipet ya ki jing hikai ki ba pher lang bakani ka YouTube te ka dei ka pa phia pentre kam ye ka ka banga ju hikai te nga ju hikai ka tin ka chung U Blei ka tu ko ka kren ye ka tin ka chung U Blei ka pa U Blei upen sle hanga ba ka tap ka sle hanga banga a shapi bat kam phiru phemia penleno te henre phiru phia lap lem shekiwei phiru phia tho shekiwei shpang jisu phia sat itu ki jan ka mo phia pen khoi phi hikai ki wei pat ki men sim ki ba kordor namalar phi phos new ma phi sa jan la ne phi sa tiar ka mut ka dei ka ba U Blei kwa I phi ba phin ya lap ba phin ya slop ba phin pen ki brio ki badon ha kanu ka benta jong ka pop ka ba kidang yai lenti ken tengo I phi la ya sat bat klem leno kita ko kamut ke ka panga ju hi kai phi sia ki don na pedeng jong PM
san reungot ketu kalakren ni ki babun hi nama datang iwei tekhendiat te hanre wei bala palat ya ka ar kamut labun klem pen ir badon shibun bah hanre san reungot ketu kalakren ni ki babun bah ki ba napdeng jongphi ki bajupet ya ka channel kamut phem jupen leno e kenyik e ka ba U Blei Ukraine lang ba jonga ba phia pentrekam bat namar kata la dep kloi tang shipang kamut la dang ngiat tre kamlang man penyare ke hima ko jong U Blei lem dapet badai na ki wei pat ki ken hon balang kamut ke hima ko jong U Blei kan hairstad ngin la ban yalap kambon namar ngimde bangin ngau it bitang ki para kan hon balang la jong te han regi bani it ben iwei kam tam phili ki bi don benta bat ngahang ne te ngakwa bangin ya long bet ka wei steli bangin non ni kata ka jinya it iwei na makane ka channel kadai ka ba ngalat muk nang ba ki briu kin jan sha U Blei ba pin ya jan bat U Blei ba pin yo e ka jing sok pin yo e ka jing san ki briu ki dan hapne ka jing le pin yo ka jing tengen pin yo ka jing pentengen pin yo ka jing ai man sim kata ka jing thmu jong kane ka channel te na mar kata ka jing ya tre lang kamut kapendep kloi bat kampen leno ai ken ya ke ai ke U Blei ai hangi te U Blei nang yo ban kur khu ye phi baro ki ba jupen tre kam ya ka khubor ka bang jual lam na ka por ka balong ka khubor ka jong trai te na ka bata ki ba patla ru wat judo jing kermen du wai ba phi ru phin sala judon uwe u ba shukiu bet menta ngi hap ban ya lenti ngi hap ban ya khon ngi hap ban kan ther man la ka sngi bat kat bagi dang em hane ha perthai ngi dang ya be sha persha kadang hadu ba U Blei hi un penjana ya ngi henre dala dile ngi nam la re henre ha ba phi os ngawi ka tien ka jong U Blei puli bha ka bible ban lak ka sha ya lam bakla bishar bha ka badai pediang ka bom dai kentat te le kom ta ken kan long ka jing mentoy ka ba kraw bha bat ngadap shisha da ka jing kemen ka ba kraw namar bale namar ba aha kata kabang ngalayo I ni em ngalayo I kumta henry mars sen kendit mestep namar bang ngajumlin bahaban ayu ngajumlin bahaban keli no try mestep try me ko akren ayu yang te dan kasi ke bang keli dan kasi ke bangam keli ta bang ngajumlin melek kumta ngajupuli be mestep kat habalap hid khot kemut kan kren be yang mat pite marsen kendit na bathia marsen plate ika bible ngalayo ikane ke benta Di marsen plate ya ka Bible ngala shem ya gani ka benta ning kong ke chronicle kala nong ka basaw ka khot ka basaw ka tin ka ong kumni bat u Penuel ukpa u Gidor bat u Eser ukpa u Husha kini kilong ki khon shin rang u hor u khon ning kong u Epratha ukpa u Bethlehem te ngala lengo kumnonga le yo ikani ka benta shisen pet I kumba doni ere hakane ke ba kade ke jing hiar pateng hanre hakata hi ke por utrai upen kan mau yang ngai kata ke jing I pau bat ubatai yang ngai ke jing mut jong kane Bethlehem ke jing mut Bethlehem kamut kari jong ukpu lane kari jong ka jing kurku te hang ni long ukpa u Bethlehem te hang ni utrai ong yang ngaba Palong kakmi kabakin jaman sim jong ka jingkur khu kabapan ai ka tien ka jong U Blei sha ki babon ki bagalong lakloi ban sngap ya ka khubor na ka tien ka jong u pat ka pen kan mauru ya nga ba hawar hajar khat lai ula ong ya nga kat ki ba pha phan kur khu ngan kur khu kita ban ula ong ru hau ar hajar ar puai la ne ar pu ara dangam bakla hakasngi ka ba ngalet kran chate shapo juwai chato shapo badan ka to ka yeng jing duai bon na pteng chopi ke bana juwai phila ya wan ha ka to ka jing seng ula ong ru hang tu ru pen ka maw yang sesien ong ya ki ba pha phan kur khu ngana kur khu ki bat ki babon ha ki brio ki bompang ki bom shitom hare ki juwan mania shem yenga tang nak daw ba ki kwa ba U Blei unyo ban kurku da ka ti ka jonga ho oi ka jing kurku ka de pe na U Blei henry U Blei u ai la ka jong ka ikhtiar yela ki jong ki brio kat ba u sngo ba hi kumba phi I bon ki chakri ki jong U Blei ki don la ki jong ki sap ki ba U Blei ula ai ki don la ki jong ki benta ba kin kurku
te ula ay nga ya kane ke kerteng sa hisien pat te dang man ha kane ru u blei upan pau nga ong ala jit ya pha ba phan long ka kme jong ka jat ban reu ka ba ken jaman sim de na mar ka ta ka daw ngam jut that ban ong ye phisia man la ka sngi pu le bible wai ruai ngale phisia ko mi ki khon de bang shule ba start han re u blei u pen ko bor ye nga shaphang kata te de na mar ka ta ka daw ba ngajule e phi kum ya la ki jong hi ki khon te menne ha bang i to ka ji i pau ngas ngo tho ba ki ba bon na pedeng jongphi ki ba pila ya shem yu jisu lang ba ka ni ga ministry lang ba ka ji ya lap ka jonga u blei ul yo ban pen kendu ye phi dak ka bang pendem red mat jong blei ban phlai ka kerteng ka jong u philong kita ki khon ki ba u blei ula kha lang ba jonga te ka mot ba kade kata kan ka ba ngalong ka kme ka ba ha ka men sim kan ka ba ngai shem bat phi han rei ka kme ka ba shisha te u dei bet u blei pa ba shisha u dei bet u blei han rei ya kita ki ba la kha na ka ba ngi hikai ki dei bet ki ba u blei u shu pendan kam yangi ngi long tang ki kme ki ba u pen ku bor ngi kat ba ngi dang em ha ka ni ka perthai tang kum kita ki ba ai jing hikai ki ba ai men sim ki ba penjan ye phi sha utrai te han rei ki ai baro ki dei bet u blei na mar klem u blei judon we ru u breu u bala man le ke ai ru te na ka benta ka buram ko jong u blei nang yo ban kur khui phi lang baro bangin nang ye treasure hai ma ka kam ko jong u blei klem da kali phi na ka kon hon balang ayu klem da kali phi nang no klem da don ka jing sngo ye pher balang han rei ka we hitali ha utrai tang bangin chu ya lap e ka kerteng ko jong u la piang tu blei ka jing su na yo ban kur khui phi lang baro ye ro itrai